Kubli pi berasa cesen hakane ka video ka jonga ka ba mata ka sing te shwa ban sedang ya ka video pi hapani anujar kanu ka sur ka ba khamlong phias but kanu ka sur ka ba khamlong nup ten sa pedia kane ka video kanu ka bala kane ka sur ka ba pi sngo menta ka dei ka sur kren ka jonga ka ba claim edit claim art effect claim art kino ki masli ki masla hake bedei bat kane ka sur kren ka jonga ka shulong by naturally claim don o microphone ha e ro pemla ban ya o microphone te den takataw pi la ro ban ngau ya kata ka jing pa ki khnyang khamtam lele shanong kandong mo ki khnyang ki khambun bha kata ka jing pa ki khnyang bat kum ta tar te kane ka sur ka banga kran manta ka dei lomba une o microphone ba phi yang ne te kane ka noise kan la ne kane ka sur kran ka jonga manta mo nga pandan kam da kane ka microphone te hak be dei ba ka noise ka ba kanu ka ba phila mo ka kanja sur ka ba kanu ka ba khamlong professional kala ka jong ka mobile lane kala ka jong une o microphone ta ha ke bede ba une o microphone mo phila ban shu buri kat ka ba phi kwa ya une phila ban shu bu kum to ba pin pen i kum to te la da dei ba phem kwa ban pen i am ta phi ha ban shu kan set ban shu tap na ne na po jong une o e ro khanang ba ke pai ba kem nom i phi ta ha ke bede ba ka to mo te ngam nom batai sho ha pa kum no ka jing dang kum no ka jing pandai bat kum ta tar te phila ban pandan kam ya une o microphone da kanu ka jingla ka jong pingam ong reba u ba de u baram do kata namar ba kat kum kiwe ke kanja microphone phela ban ye mo kiwe ki microphone da de ba phi kwa hi ki to ki microphone ki baram dor ong no 8000 sejrong ba lada phi kwa ye ki microphone ki ba best na ki ba best ki badan artly une o microphone mo udon sa we te kito pi habantet sa kumba shejar sanspa ye te namar une o nga order ude uba single uba tang marwe te phela ban yo tang nyo spa tengka lengba tang une we o microphone kamtam hi mainly hi kino ki ba shoot video hap YouTube lane hapo Instagram lane hapo Facebook ru kumju lada pide kita kinong shoot video lada pide ngan ong no lada pide ki content creator lada pide kinong scenarios lada wala da scenarios makana ru pi happen le ya kini ki kanja promotion e ya ki pha po dukan e ki jong piam telada ka sor ka jong pi kan long no akumba pa ge kenyang na da pin snap pin ki pajba ke snap ya ka to ka jing be jong ka to ka air banta ka jing sawa jong ki hon kali ka jeng sawa ka jeng kalibat kum tatar lada kata ka video ka jeng phi lada ka noise lane ka to ka background noise jong ka to ka video ka jeng phi ki ngap lut baro ya kito ki ba peja ka to ka video ka jeng phi ki should left not namar ba ka noise quality ka voice quality ka jeng phi kam don hapo jong ka to ka video ka jeng phi barabar he ki bro ki sajit ya kano ka video ka ba kam clear ka voice kam clear ka quality tedin takadaw baha ka video ka jonga ro kumjo nang ne shakhamat ngalala aban pandan kam ya ka ne ka voice ka jonga ka ba khamlong no crystal clear ka ba ki ong mo ka ba pila ban yo sngo bha pemnan dan kam sho ban pandan kam da kini kita ki kanja apps ban edit ya ka to ka voice kran ka jong phi te yo la sikdan na pdeng jong phi ki ba am padan pisa ani hado kata ngala shno ban thit yaw taw microphone boram dor da kiwi phi i kum pandan kam konrat sama ai ki to ki de ki ba san phaw hajar ki ba shila karo ki dang dan kini ki microphone ki ba long professional te din ta kadaw une utiar ubang pandan kam menta ubang wan ra ya phi hapo jong ka ne ka video usong dar tang nyo spa tengka ya let's say katakan nyo spa tengka ho kalong ka bala he ado kata kamtam ya kito ki khana gi baduk nanta ki nong shna video ki ba khamduk mo te den ta kadaw kata nyo spa tengka kalong ka ba ado kata te den ta kadaw tang kan nyo spa tengka kam nom penjen cari phi hado kata namar ba bale wan ngaro ngam de ro ba ruspa hado kata namar ba kan ne kan nyo spa mo phi happen show penlum no ya kepisa ka jong phi spa shibnai ar pa tengka shibnai bar kum ta tar ka simpor yang ada ki benai banyo pisa ban thit yaw ne utiar te den ta kadaw ma phiru
ya let's say pila ban thit ya une utiar oba don na poka Amazon or Flipkart bat kum tatter te lada phemlap ya une o microphone te phila ban shu pej ya kato katak hapo kane ka video ka jonga auto utiar oba dan ne harum bat hapo ka video description ka jonga ro pitang shu click hak po jonga to ka video description shon ka jonga te phila lap ya une utiar oba shongdor tang news pa tengka tam e onong no news pasan pawe but ka by delivery ka jong pikum to tiden takaraw sa order no yaw ne utiar kanang ba ka voice hapo ka video ka japi kan clear hadu katta kapta ka balong no ong no ka balong professional box te ka box ka ba pon poi mo ka long kum ne kim nom top e ye rang ne tang ba hapo ta don hi ye ri ye tiden ka to une kenta page ping to ne deu Granaro wireless microphone model Udeo S12 the color the black version 1:1 noise cancellation 3 level kila song penmah tapi yang tu Udeo main microphone une dapat Udeo ba receive te hapok hanang tapat hangne hapo udon charger uba phila ban charge yakine mo namar pi hangne udon uba charge une de type C uba phila ban charge hangne type C pad hangne uwe pade phila ban charge hangne te namar ba umde uba ram mo hadu kata te de ba pithiat uba ram te ula wan lang kan kum kane ka kanja box ai mo te phila ban charge tang we te kala charge baro yakine ki microphone hadin kato ki ai ka box to te une pat long kum tu hi tadin kato kane ka dei ka instruct manual ka jongki te phila ban pule hang to phila batai phi na dong sedong hang to ha ki bide ba kumno ban tap kumno ban receive ya ka phun ya ban padat kam yaw ne microphone ka jongpi te kane bu sharut to ba hapo pat udon u charger type C uba rong yong te une charger mo te phila ban charge subo yaune te phi haban shu tap kom to te ula charge kan yang to te phi haban charge how to charger mobile ka jong phi khanang ba pin charge haden ar kan ta e da phila ban charge ya une uba phi tap ka mobile ka jong phi da den ka to yaw to ro da de ro wajrong hadu kata mo en pen to boda lengkot ai adu kata tang hang to badang to te de ro boda jrong te yu to rumbu sharut pat kane kadeka kat kai kana ka warranty jong ne u tiar mo te ka jing pek ka jonga u ne u microphone mo ki ai bat uwe ngaklet yaw ne u ne am te phila ban lot yaw ne ta den kata pat phila ban tap sabat u ne u bayong te shubo da deba pi imon da une mo te phila ban tap da une te da deba phim imon te phila ban tap da une u sponge uba cover ka noise cancellation e ka jong phim mo te phila ban panat kam yo no wa kam pi kham itnat ma phi te nga kham itnat na pedang kini mo na pena nga kham la ban yaw ne namar ba une da he ra hadu kata ong no tang berit mo te ko kham biang une te ban ong ban da de ba pi shong bat da de ba pi dan ha ki jakasor e kum to mo te ka kham biang da une uba da phi bu da une skum ong no te den ka to te pila ban chit da uno ban yo ban on yaw ne am te pi ha ban shu click one click ang to te na tapat sa tap yaw une hapo ka mobile phone ka jong pi te la da de ba pi pandan kam da ka iPhone ai am te pi ha ban thit ye sa wi extension uba na utu charger iPhone ujong pi sabat une u type C te long ben chu connect artli mo tapi haban tap ya une hapo ka mobile phone ka jong pi na tapat une pi haban shu une clip ki aing tu mo phila ban pandai clip ka color sabti ka jong pi na ta ka patlun jong pi la ne hang ne hang tai te phila ban shu bat style ya une uba udon hang ne tela de ba pi kwa ban on ya une hang ne ha din jong te pi une button uba kila ai hang ne am te pi haban click hang to dan da pila click hang to am
petola bling une u sign green uba pi iang ne am te anda pula tap ya une hapo ka mobile phone ka jong pi te une uba bling ne green color hang ne ula sange kan te mantang ne tap ha ki bede bat une u receiver hapo ka mobile phone la dei pa pi pendan kam na ki camera DSLR e kumto te pi haban ban thet da kiwe ki kanja extension e kumto bo te la dei ba pi pendan kam tang da ka mobile phone ka jong pi ki ba dan tang type C te pi la ban pendan kam tang ki ne ka artli